Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kahinyau Trap Youth Council Central Executive Council kalapen pau ya kajing persyak kabajur halor kajing keren jong ulat kajela uphagu Chauhan da kaktian Hindi haka sengis dang jong ka dorbar mang tengka jong ka yeng dorbar thau an kajela kabalalong haka arpau terik uleber ar hazar arpulai. Haka jinga krem ikla pathai kubor haka arpui terik uleber ar hazar arpulai u General Secretary kaseng uba Roy Kepar Syndrome ulaong ba unu ulan uba ajing kren hapok ka yeng dorbar thau an kajela udai ban burom da ka bakren lani ban puli da kaktian pareng namar ba ka official language haka ni kajela Meghalaya kadai kaktian pareng bat ka associate language kadai kaktian Khasi bat kaktian Garu. Pi kum kaseng ni ngisngo ba haka jing shisha ngirung ngisngo kum ba baro hing ngisngo ba kajing kren kajing persang panwanra ya ki lesi ki lat ya ki governor ki ba ki ngimtep la ki nang ni kim nang shisha ban kren pareng kat kum ka jung yo i ga jong i lesi kat kum ka jing kren jong chief minister ong ba udon limitation ban kren la ne ban puli ya khtin pareng ti hajala ga jong i ngim ong ba ka Hindi kadiga language official language let's say of parliament kadiga official language ha ki babun ki jala lesi rehang ni ha ka jala ga jong i ngi so thu ba ka official language jong ka jala kadiga English but Khasi associate official language kadiga Khasi but ka Garu ti ngikmi nanti ba unu lat ubawan ban address ya ka house un burom ya kata ta ka ba un kren la ni un puli da ka haka kareng namar kumboong kat kum gajung sotu gajung i galong mendin ya kata gajing kren gajung u lade pan translate ka English ba asam chekit khot jang gajing do bar thau an tengah try kam don jing ye lade ya kata gaju ko bala translate un chu pule nam ko balong hi pule mendin ya kata ka batho ka Hindi ru ti ngiru ngisngo ba ban penbor ya no ban kren Hindi lade ban snap ban kren ya Hindi ngi ngisngo bangi persya ya kata kumbang iyo i bakan don lesi kata pa imposition hangi bangin keren Hindi ndreng ngi kwa ba kaktin kabangi ngi suthu ngi keren da kata kaktin tenak le no seng ngi so ye ai ko bala jam nin ngi kentu banang ni syakmat kamde banca kum tu ulat la ne kinu kilat ke bawan kidi banwan ban suthu ban shim ye ka sentiment ga jong iru ndai ban penbor ni ba ngin keren da Hindi la ne ngin sngap da Hindi ya ba de sebun ngi ngim suthu ya kata kaktin ti nakalian jo kaseng idon tang kata ba kilat ki ba ka sarkar president jo India uthung gi ban bu ki briu gi ba la bani communicate ba ngi khamtam ba ki pat ba jo ka jella khamtam ba ki nomi khmat ki jongi ngi jit ki nomi khmat bikin let ban shong po indo ba thawan tingi kwa ba kin don kata ka communication ka ban long clear ti ban wan ra du briu bam ya su thu bani kren kalong da pareng ne da kanu khtian kan bu jing e ban ra ki ya ki jing e chogi pat ba ti na kalian jo kaseng isu ban kentu ya ka sarkar kami yo president jo kadi ba sobha ban bu e ki lat ki ba don ya kata ka ban ya kren ne ban ya su thu ka khtian ka thli